Ki Nongdie Madan hakanong ba mentak sining kong Rkc-Tur statistik konsel menpa witring persya halor kor kompa Phom jongka konsel lengba ki enforcement hak si balang baladem kiti ki Nongdie Madan kilai poi hapla jongka konsel kil hala berkentho UCM ba tinwal khar kumju yok stim memba katna trade ba polling do namar kate ke jing hala ki jongki mardor CM ulapha uskatri ban kli ya kadaw jongka te ke jing wan tur kencang san jongki chaka konsel hakabala pentip yo ba kadaw ba kadai namar ki persya ya kor kom Phom jongka ke HDC hakini khniat sngi kat kum keji thu jong ba tingwal katei ka Phom balasam nakaliang ki Nongdie Madan ki hab ban pha shaka ki jisi bat hadin bala bisar bni apat kan sa iPad ikijing penskam bakila ban chong Madan ula pensai ru haki batang gi bayo ya ka Phom kamut satya bala penskam bakila ban chong Die Madan kat bomon te hadin katu ko ne por ki awan hang ne gitu ki ne alam gi jongki udon secretary jongki shin rang ba shin ba ayung to janang ta ki don saungut pat ki long kini ki kan thei ki bade hi ki nong kit kam ki no alam nyu kata ka seng ki jong ki tu ki lawan ra du ka jing tho ni te ka jing wan jong ki hang ni orang kat lang bari kong Angela ro ki awan hang ni bar ka jing wan ka jong ki hang ni ka long ba ki snow persya ai kata ka kot ka Phom ka ba ki ai na ne policy council leng ba ki enforcement ki balai ban khurai ki tu ki haugers hak tu ka singi lalek sisian malaja wat khurai tu haugers bagi dai ban non tribal haugers bagi dai ban biang ki kot ki slal ne ki dai ban don ka trading license ka bagi konya ji ni ki kam ji ki hange po area jongi hapo ga jurisdiction ka jongi tla bunu ki dai ban biang ki kot ki slal bagi dai non tribal ta ki pat ki wan ki sngo don la ka jing sngo khonyo ha ga dai bagi ta ki Phom ki ba ai mengin na policy council lembaga enforcement ki basam ko sni na konta jong to ki nongshong dukan khasi pat nongshong Madan khasi jungi ki gi susngo kho anyo halo to ta khandia tinggal asim ka jing khli hi ga ong ba ya kan ka mentangin sa persang ni pen bai dia shonglang berka bagi em concern namar ngidon kam ya em jong market ngidon kam ya em jong trade ngidon kam ru ya em jong ka labor license begini siang lang ini berkat ke ikalat tim sim kanang bakan demi kena kono kenya so thut kenya snow khonyo hapdeng jaj bari permangi kan haba benrap lang u extip member katna trade ba polling do ulong ba kitu ki bompat yo ya ka Phom kila monon sim na ka office haba batai pnia halo katei ka Phom ulong ru katei ka long banyarap ik Nongdie Madan khanang ba ka konsil kan yo lumi ki jingtep ki ba khambnia ka bai dei batki ulong ru ba katei ka sinjam ka dei ru nawar bakal don pa ka jingthmu na ka liang sarkar jala kumala batha ka kaseri ban thau no ya ka hokos zone lai thu ru ba kitu ki baldon kerteng lupa kindon kalat banyo ningkong ha katei ka yo karpang ya ki Nongdie Madan ka ban sabu dak sarkar kani ko Phom ha ka disha ka thmu ban yarap hi ya ki pa Nongdie namar ka beningkong shwa kan yarap yangi bangin don ya ka complete data ka bomot bangin dan borok ki details jong kini ki nongshong Madan kan yarap yaki namar ba kala dan lupa ka proposal bat ka state government ka ba lapan buat ru da ka ruling jong ka high court ka ba high court hiru ka kwa ba ka state government kan penbiang ya ka hawker zone lani ka yo jong ki Nongdie Madan de ladang lap biang hi ke information ke bangin yo lingba gini ke Phom beningkong syua kan yarap hakata kaliang ba ndala la ban create ya kini ke hawker zone ki brio ki ba la register ila dia ba ka council kita kinyo ya ka hak ke beningkong first claim ba kinyo jaka hakani ka yo ndala set up da state government ka baar kani ke Phom kani yarap yangi bangin penyeper hapedeng ki nong khai ki wadai hok bat kitu ki basukam yelade bagi de ki nong khai ka bamut ka hak srngiu jong ka jaj ka kenja ka jongi ki jaj ki kur ki jongi ki wei pat ki jaj menru ki pendon kam lane ka jing dia kerteng de ki brio sisien bakla pendap ini ke Phom ka one root bat ka declaration ka jongki ka ba ki declare ba borok ki ke information ki ai hakane ke Phom ka long ka babet ke badai bat ba nak kata daw ka council unu brio uba ai ka misleading information yau ta bedengi ngiat kat kum ka an bedek ka bamut ba utok
la ne wi lambak la ya ka council ha kini ki particulars ka fill up ha ka form te ka balai kalong ba ndangila don ya kini ka form ki bala pendap kamut ngidon ki statistics bangin smooth hu adu katnu ka jingjur jong kani ka hawking kum ka trade but nang tu pada ngin yo ru ban nang penya per pada hapadang kino ki badai ki ba wan khai shasar kino ki bawan na ki weipat ki jala ke bomot ki weipat ki jai benriu dilarang ila biang hi ka statistics kata ru kan yarap ba ka mangi ka council ka state government kin formulate ka policy ka wede but ka hawking in general kita kidai ki advantage jong ni form ha ka shisha kata kala along ka jing wat dau ka jing kem dau yangi namar ka form lele borobor ka de ba pinlek na ka to ka institution ka ba pidon kam ya ka kan ngi dang lek ba ban lek limbaki enforcement bakin sami kini ki form syaki Nongdie Madan kalau tik ku kena ba wat admission ha college te kanu ka college ka ban lek terwayu applicant hasurak mangi dang lek ban terwai ki yaki form ti upamyo ana naki enforcement ha tugas ngi ula ban ship me ka form nang ni na office jong ka district council ngayu i ya kani ba bat nga ship ting ya kani bakin don ki wi pat ki jai benriu ki ban yalam bakla pat ki bla persyang do ban yalam bakla ya ki hokes ki jongi namar ka an ki jong ka council ka krenshai bangi ngi bs kat kum ka ni ka trading by non-tribals act 1959 54 but 59 ki rules te kala baran don namar kala i ki jing tho social media kini tai bagi pat ki jai benriu ki bu jingkli ya kani babalai ngi penkerja yaki om yaki khasi ki jongi te kani jing I form kemut lada kila aban sabotage ya kani kemut kila la ban nang continue kani ka jing khai kerteng penon kam yaki kur ki jaj ki khasi but nak kata kadau nginum la ban poi syaka solution haba poi solution termut kani status quo remains kani ka kenrum ga jing kembaong CM Madan ka ba dia hangno syong hangno ka biang bet ki ka ai kata ba kan beteng